Ki nongelam keseng kongres ke lapan pau, ba keseng kelalong ke balapan kre, na ke benta ke election MP, bat ke election MDC. Haba keren bat kilat patai kebor, Presiden ke Meghalaya Pradesh Congress Committee, ba Vincent H. Pala. Ulong ba keseng kamdon jing bat pen kre, na ke benta kini ki election, ki banwan. Hanrei ke syong hak sorkar, ke ik ba kadon banle, kamtam, ban pen bena, ya kita tarik, ki ba maki kibu. Habai day bat kajing penyang kertong na kaliang uba Vincent Ulaong ba marsin penbena ya katarik jong ke election kesengru kan penbena ya ki kertong ki bani khon ya ke election MDC. Haba kali la kasorkar pedeng kanwan ran ya ka amendment jong ke six schedule na kaliang uba Vincent Ulaong kamdon jing ya kasorkar banwan ra ya ka amendment jong ke six schedule. Namar ya ka anrau ru la debwan ra hapo ke Lok Sabha nadu usnem arhajar kat kandai. Bat udon ke jingkermen ba kani ke sorkar kanwan ra ya kani ke amendment jo ke six schedule ha ke dorbar telang jong menta usnem. Ni hapo parti kongres ni kani gawe ni ki jingpeng krek jongi gede menta ke MDC bat ke MP. Tena kata kadau ba ni pelong kani ke jingelang jong ki youth haden ni pelong ke mahila bat MP sisi ro kade na mentak election ni long beredi ban de la kade ha go February na de hununu kopor ni long ba kre bat bat kani ka MP bat ka MDC ngim don tinge re kata de ka song ha ka state government kumno kan le ni long ki beredi na marba ni ngala instruction of office ro min sa tho na ka city chairman la ki block bakin propose na ki candidate barabar ni ha party ki kandidat kade berber ka proposal kawan ki block ki district kawan po state level nginle ita tangi kelano try kita kan sedang no ni ga proses men identify proses nado hapo nado manding in circulate no ya ka ayu berber ngile au nai nomor hi but ki list ni sayo December in sa declare no berber way bakila declare no ya ka election lano kan long ni declare no ki candidate ndai ka proses ni nado manding in sa sedang ki snem ki ba lalek ni semua ba ka kongres ka dan ta ka election committee na ka state election committee na ta ka kanti ba ka ya tunjuk ni ka ngingi don ka election committee jong ka state ka don ka election committee jong ka district te kitu ki member bala don lepai kam don gano kono gajing change like yo don ki bami ang ni hang time sa pendap entre kumbalong menta ka state election committee jongi kalong intact but ka district election committee jongi kalong intact bor ni le kum tai katanga ong iki ka don ka state ka don ka district election committee ka don ka state election committee ka ban decide ki candidate singin sele vote for MDC na mata ka MP ro ka joy process ni abiai tu resmi court meeting 1 MDC mai rang 1 ya kata ngamnur ban om yo don ki ba join kamtam ke MDC bam ting ka ni ka anti defection kamdon yo ulai do ngamte bentai kumbolong menta kidon ki MLA ro ki ba yo ki ba kwa ban apply kidon ki tu balai MLA hakane ka por baladep yo ki kwa ban yele menta tingi ngilong open la ka an ka sha ya ki MLA ban yele ngingi sha la yo don ki interest la ka don kanu ka jing hang na liang jong ka ai te yo don ki bami IWR ngamlut molong hi ke ban join ki boni ki blai kendo nga kamtam na ka hang ka royals ki boni na ni na kasi jan tiar ki boni blai kendo nga ki ba don ke interest ban jele te na try hadu December hinda ka proses jungi kala ya in setip exactly kan no ngut min penipun kawai kede ka jing start jong ki block namar ka tiket MDC hi kam don ka interference na po Delhi ka shongbe ha ka state to ka jing start jong ki block you know kin jet da ki block kim yo ta ting ni wan ni pa ke delegations ni wat breu no ni pa ke delegations te ka criteria hi ke de ba uno member jong ka party udon ka hok ban apply te ting ha po kim yo ting la da wan menta ka sni ne join apply la shair ka don ni len de kata dari ka kriteria kumbolong mensua mentaro ka joy member jong ka kongres la bala apply mata kata political again kinam use only one uncle can use different uncle andre kajing yatri kam jongi hapo dis council kadai ka way ka long sibenta ba
kila ya surut pramaki tengi pat ngi perkhat ba lada ka amendment jong ka sik sedul ka don te lada ki NPP ki wan khot ya kini ki leader jong ni tengi ngi ong bale ngin ya ka jaj pendru jong ngi de ban don ka hok ban ya batai namenta ka amendment jong ka sik sedul more or less la kamno ki major amendment ki don ku bandru ki major amendment jong ka sik sedul te ngatrai ngi perkhat ba namenta ka jaj pendru namar ka dismissal ka main hi ka deal bat ka hok jong ka kendo bat ka nong mainly ka riti ka dustur ka dis council bat ka jaka ka puta ka jongi te ka issues bade bat dismissal ka ya fair bat issues ki bade po state na try ngin don cinger ban tre bat kino ki parti laitang ba ka BJP ngila mention ka ta na Delhi ro haswa ba ka ingin join lang bat ke NPP kila ong hi ba ngin don cinger ban tre bat kino ki parti na mar ba bale ba ndang ila trebat kino ki parti nginem kongo palat ya ka bay ong ka ideology jong ingin pendon kami ingin stay ka ideology ka jong ya po kongres da po dis council hi ka debate tik de menta ka riti ko dustur bat ka jaka ka puta na try kam don kata ka jingong ki ki la ban ong la ka ne ka tai re ka BJP kam don da po dis council bat ba aro ka de ka benta ka ba nginge i ba ngi hap perkhat ba menta ka jendru na marka im kayap kasik sendil kadai kepadon kama ke diskonsil kami lang ba kasik sendil lada ki amen mi tang haki la ni perkhat ba na marki kim perkhat rekum UDP BNP kim perkhat palat re kata ni perkhat ba ni long ni sio kya kata ni la perkhat sani ba Ra no tam pi kum ang pi don jingtip han em ta 100% gadon namar ba bele bala introduce ya kabil po Raja Sabha nodo ar hajar khat khandai te napo Raja Sabha kila pha no cha ka committee ban lek haman la ki jaka badon ka ba implement ka sik schedule badon ki dis council kila lek ka committee kila lek keleng ka state comment kila ai ka recommendations tementa kin stang ba kin nget ya kita ki recommendations jong ka state lene ka recommendation jong ka district council ne marna dis council kila ikendo na ki akademia dan ki rustat na keleng kila ikendo ke consultation kala ayai te ngatrai kamdon su kono ka baki de ban le setang ban amen ya ka sedul te ka simpor hadli tang arlesi wanra biang ya ka tu ka bill u la de introduce ndre setang bo un wanra ban yatai ha parlimen te ngatrai la da ule ci sngi ha po lok sabha ci sngi ha raja sabha la de kamdon cingera kat kum ka so tho janga bau BJP ro don hi ka jing tmu ban amen no ya ka sik sedul nang ndai tang hania me kalian re ka sik sedul ka trikam hi ki khatbai te le ki district councils te ngatrai ki state ro ki kwahi na mar babale ba khamtam ya ka funding khamtam ya ki babon ki banta ban increase ki sit te la ka jong ki state la ka jong ki area Meghalaya ro ngatrai ka jo ka state government kala pan i ba ki kwahi ban amen ya ka 6 schedule dulu ka sarkar maswa manra ka amendment no kani ka dorbar telang jong ka ngatrai ka don kala kila wan manra ngatrai mar kani ke yu baladep ni expect makin ra ki klemra ta ngatrai ka dorbar telang ke don kala dikil